Trubor nakaslem jong unongsan hima. Kakun Hinyau Trap National Awakening Movement hakasau teriguri saw arhajar arphaway kalapan penapat ba yu kertong banyak kun namau rengkeneng konstituensi haka election chiteng samai kabansawan kan penjeng ya uba Esron Marwen kum ukertong nakatekeseng. Hakatekesngi la pediang sobhaya utai ukertong da uba adel ba nongrom ubade unong mikmat nakaslong not konstituensi badia kabalapan long hayeng sa jong utai UMLA. Ya, tadi kumki, dam kapan pen, scam, ini kum kortong. Kan itu bahasa. Aireng hanika by election jongka, khalai morgeneng constituency. Hadian ba ka election commission of India, kila rai ba kalor ka by election, ngiru na kalian ka khanam, hadi mulai song lai selok ba di candidate, beri kortong, ba ila sutu, ba la syampang ba ka nong rim jongka khanam mar gi kwa ba ki parlok ki ba sodei ya kaban long ki kartong nani ban long ki nong karshan juga khanam ki deban sotu ningkong du ya kanong rem amar gi sotu mata komungi pai kat habrok kilang hakari baja banri ujungi kelanang senjor kelanang ham kaplang mi kisi mi ki por sakindat banai ru ngiyo ban rakhi ka san phos na baja identity ru ngiyo jang jala sendai ha bon kilang ban ong ta ki true development ngim padi sha ni kari jungi ti namar takadau ni ngila perkhat sani ba hadian ba upai ba jongka jia constituency 17 not constituency ula ibet inga ban long nong mikmat kumangla kular ban adon position dan ruling dengan idon marwei ni idon sipongot ru ngile la jong kamram dengan persang ni bo ribut kan utam lada ka khalai mor kening constituency ka ibet nam tai ni kertong bula i bula yaw bula biang ka perkhat perdan ba uba la ngam aga grassroots ka jing tari kam ko jong i barang jo por ila penkre ru ila don ru ke penkre na kam ta ka ajar pulai ti kalong ko benta ka ba ngi sulong ba kandai ka ngi sodei ru ba kandai ka ma jingker ku le si ka ba lemba kanika election ka ban long menta ngin terwa shaki pai no sostong jong ka khalai mor kani constituency bakin num so sngai ye ki num so sngai ka khanam le kham tam ngin so sngai ka e ka banja na ka benta ka lawai jong ki long dien bar ki pateng amangi le i na ka post ka por minum kuah syu ba ta sibut ke jongi batang si second kan sepulong tang kara lenti ban job collection lagi da kuah kham tam e bangin le ai na ka banta ka lawai jong kilong dien par ki pateng kubli sibun kala ti ne ka poran pendeng sas ba ngan IT ka lama kum ka jing don banta ka jongi ban penesno pura ba khanam ba ban candidate jong ne ka by election hadin ba i ba David Nongrum ba Alit no aswa jungi sadwar jong play bar kene collection du kalong ba kandai koi ke benta ka bangin ni kum ka khanam ni le bantarwa saka constituency but nangit skam pai ba ru kin ailat ani kanti khanam bangin na ya ban pendek ya jing thumu ka thong ka ba ni kum ka khanam nim kwa thom chu job tang collection lagi da kwa kham tam e na ka banta bani e nam ta coming ka future generation kham tam ka lawi jong kilong dien bar ki patek Nadu mengatre ke masalang nadu senam arjar ar. Te ngam supaya perkhat iru dengan poi sakane ka jimut perkhat bang bangan nilai election. Reke ka thong jong anu du mansha kalau mangan sakri be ye ki mo pardo prasnam khamtam nam ta ban kentiu ke yo kot kentiu ke masalang. Te andre hakini ki arsenam shwa haka jing trei kam ke jong ki bun ma ki perlok jong gede ki ba kinong ai men sim kam ke bangang tre. Ki ong balik pim sim no ini ka kerdan ke ba mo kene kerdan ke ba kamaneng apa pila sakri kan ni posnem ni ka imlang salang balik pim sim ni kene ka we ba kerdan ke ba yele no ke election kan ba pin dio e ka bor nang la kan sakri khamba su ya ka jai gunrio ti halor ta nong rem ngam sim la ong ho ni em ru reng apa sim nong rem hai ta bad hadien ta ha news nem arjar ar pau Tengok asim no ika rai do jing slok hayi ngasam jing slok mo yai mei pa yai lok te bat katu kan ni parlok jong lagi bejudan haka khalai mor kunai constituency te mokir ki ai musim ki ong mang la dei hi ban mi shkma namar ba ki kam jong pi mental la mo ki la bun ba la tre te kermen makani ke jing
ya jong pi sak mat akan ni ka jing sim ya pi kan ni ka we pat ka kerdan kan long pat ka jing ya nong ka bakhambon su su ke mlang salang ti ha ka bai dei pat ka jing jiet jong ai kan ni ka khnam pi ha ba ni pe bahaya ka mo ya ka urkom sensar khadar ni la yo ek sensar ng kongres ngilai i ka kom sensar jong ka tingilai i ba pi ka kongres haduk mentak long ni i ba bun nakaliang jong ki bun ki banang basta Henry hato ki bat moy kata kanong rem mo kum nang mentaban kentio ki mlang salang ki banang basta ki bun ma kaliang kongres bun hiru ki kren hakopor ba don assembly ni ngatai long mo ngaju sngo ba ki bun ki ong ba nakaliang kongres ki bun ma kita ki brio ki ba nang di basta Henry la ki dei sha kita ki banang basta ki badon sha ya kata ka jingket kli na bata lengkor jong ka jai ben rio te balai kan bon na ki an pat ki ba hakopor kongres ki penmi ki an ki perlong an ki kam ki jam ki ba ngium ka jai ben rio ni ma te ka jing e ka bening kong haba pipe ya kan ni ka an ka ba khang ya ki ni ki dawai juhur ni ki nong rap mono ba khang ye to dei ha ka nyum tarik banai ba ar jar khat saw ki khang ye to ka dawai te henry ha to ki la par khat jingai ne ambar ka jing khang nyum to ka dawai menta kinong rap ki mat ke jing e kabaar ha ka snem arjar khan rio ki implement ni to triple MCR lani ka megalia minor minerals rules concession rules arjar khan rio ha to kila par khat jingai ne amba lengba ka ji implement ya to ka an ha to kata ka rukom ti mo ya ki mar po khndo ha to ka de nam ta ban pen bahaya ka mariang ne ha to ka de nam ta ban pen bahaya ne ban pen kyu shu expat po ti kan ni jing kali banga bo ma aba ki ong ibanang basta ta kam ki diban perkhat ru ka nya ki emlang salang ti ka ba apa ra bang pe ya ni ka NPP mo ni ka sarkar ka ba sanchar manta aba ki lai i ki kiu ba ka ni ka election bla de balai ba ka jing kular jong ki ka long ban pen ba ya ka e ka ba ka sarkar ka ba penya ta ka sen kongres ki la le bakla haja ka kin rectify ya ki problem sani mo ban pen ba shu ya ka ino ban pen kalano ya ka ta mo kita ki jing bakla ki ba kasorkar kongres kalale andre matangi ipan ban bakana pen bahas shu pen ban ya kai ba kasorkar kongres kalale bakla ki pen bakla shu mentak ni kasorkar tada ki ba mentak ki duo bahai ke jing sene ya akan ni kasorkar te hawingi pe ni kasorkar menta aja ka ba mo bakan pe ya ki jing shon jong ki bakum ki ba ngimat andre kam phai khmat chata te kam pe hiru kita ki eke ka basusi kalong ba mata habni phai sini ki seng rulum ki badon hapo ni sarkar maki ki don ni kata kabor ka baklan tam mo kam tam PDF mo ki badon bayo ya ka benta banlong kung ki menteri sarkar PDF HSPDP ka UDP ki balong ki weina ki kini kila ban pelong ya kanu ka jing thrang ka jong ki Henry maki kim tre banle kata namar bale kide ki beri ki batip da filek ya kren ki bakitip lot ke jing kwa kinang lot banle ke Henry kim nuot ban mo ban ay kata ka jing syakri ke babahatam ki benut pelat ek suki ki benut pelat ya kata ki ikhtiar ban dadat nang ni mo dengi syakri bahayo pai ba ni benut pat ya kene ki suki ke bangisyong teta kata ka jing nuot jung ki kamdan akan ma bai ong badeng selai sini nga ba kwa banlong no yalam hidi banlong buriu batib ubanang badu banut te takadaw nga simi lenti pat menta bang ape ya knam kadang kanong rim ka baskem ngam ba kade ka parti ka pada danong rim baskem ring ape yu tanong yalam jong parti bari dalba di lapan isya kata kalenti ba menswa ki ben ki ong barit maruin ne yu te balai pat menta pat ka kiu kardan hado ani Ladai late bare sepo konstitusi sepo mor kena ngila late lakanu posin ngila late re kat sebang ngila ni i kata ka jing snow jung ki pre jing snow e jung ki bang i don kam de bun pongut kum ki baret kum niu samlarang ba kum niu pa jing yang kesem badan jikit klik nam ta ji benriu ka jai benriu ka angnut bangin don sibun kum kini ki jai benriu teta ka daw ngasa jiet ya ka khnam kan long kum kani ka mo kane ka lentia jonga kane election menta bangan yakon ka khanam ka namar balai ka jing pen lenti jong baret kalong ba udai sha buriu batip ubanang badwanut
Namar ngalai ki kam ki ba mo ila pensyai assembly berok yero inang komno ban keren akanur komban mo ban penyadai ki brio hang balai pat banut ngakan mau ba tu kenti ba isacrifice la dia nam ta ka VAB imtip syu ila dia wat ban ong ba hayeng ru ila ong bakat ka bajia nang ta kalau we jong se ben rio atau dan mo melih dum ta bala ban le gini dan mo ginong mikmat belanur ban syu mini ngarai ke jing em nyoki takada bun nangi habangi syem ya kanu kono karai kanu kono parti ngilik pej hato pila banai nga kanu ndai bo ang bahadu kanu kata kanu rem jong parti ka klain bang dalik rung hato ko parti ki paj ba kinong hooi pijit ya kalenti ke badai bat ke badan ya kanu rem ke basisya te halo kini kanu rem takada ang sejit ya ke kenam bangan ya le nakani laimor kene konstituensi bun nangi mo bun ngi ong hana ba kapor ka kem kapor kene ka tayam kawai kalong balai fitip bahadu menta ngiem padon kata kajing pensisya teh ngijet di ginong mikmat halor kekentian ke bakiong ngan sale ya kata anda ngajob bahadu menta ngiem patla bandon kata kajing pensisya bangan dajiet yau ni ginong mikmat ngidon kajing pentikena ngidon mitang kajing kerumen balai itu kan ni ka engi namar balai hadu menta balai ngidon kam diki senam mana banila election balai pat bantungi ko post driver simpor ngano sngi kanu sngi ban interview fi sngi la adap sekental adap tekani ha om kam de se kata ka post balai long hadu kan ni long ni pengklai kata ka jumot ji perkata kam de ban simpor tan han ngi kum kandidat ngi de ban batai pensyai pat ba ngi dei UA Mdi bong ka ega bang ila ni ka ega bang ni kum ki kandidat ngila ban le andala job. Henry ki paj ba ken suk ban jiet madangi batai ngidei UA mak paj ba. Kano paj ba unsuk ni ban jiet alor kanu ka jing ka kam bangi trai kanong rem ka bangi yang bat ka ega kam ka bangi lale na ka por se por na ka banta ka emlang salang hatong ilong fit na em ban long ta ki nong sekri jung paj ba. Lani ki ban no senyang harta ka ban yarap an ketiu ka emlang salang. Hari hadu matangi bulan setang itu perkat ngelek alap election ngintip tiu kan dia budai budai. Takadaw kay hadu mata sedang bulan kinota. Kimtip si popli banjir ini no namar balai kim peni kayo tau beriyo te. Bau tau ban yale dai wana kanu kutmai. Baki ai kijing terikam jung nadu ki por bau ta sedang mantre ke emlang salang. Ya katangin peni te takadaw kinong jiet lang kinong tabut pri ki sa umdom. Tisu buan setang kan lek kalna gini kita kena mo teng sih snew kai para kandidat ki bayele ya snew kai bat kitu kilidar bat kandidat ki bu ta ko ke ba ngasiam ba actually ka kapor kamdai tan ka bas lemne ka bakloi kadai tan jing pensya jong kandidat alor ki nongre mesi sabudan bat ka ban pensuk rui pai ba banjir no mikmat